Trubor nakaslem jong unongsan Hima. Unaba Bhattacharjee President ke Meghalaya Cricket Association haringkat ke jingdon lang uba Gideon Kharkongor Secretary MCA ba Bantai Bor Lingdo President Southwest Khasi Hills District Cricket Association ba Khan Nong Secretary menta kasngi ka khatwai tarik jemang arja arpusaw ulayo ban Plie ke shlam ajing hikai cricket nak benta ki khana hapo khatsan snam ha Banber Mawten ke jing Plie ke shlam ajing hikai hapo ka district ha ka bedai ka kamyele kai cricket lese kan salong ka kabuk siar ya ki khana ki basngotanat ya kini ki jingle kai nak benta ban pha pentibet yalade nakalyang kinong penyat ka Southwest Khasi Hills Cricket Association kile thu ba ka jingdan jong ki khana ki bawan ban sha hikai hakani ka academy kiladan hado kumba shispa phra phongut unaba Bhattacharjee uba Gideon Kharkongor haba ajingkran hakani ka sngi kila penpaw ka jingkman ka bakraw ban yo i ka jingbon ki khana ki bawan ban sha hikai hakani ka academy kila ai ka jingaro ikidokhat ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association ki balatrishitam ban kentio ikini ka kamile kai cricket hapo ka district bat ki kermans khamru bakumba kan ka district ka jusei ki theyele kai ki batbet ki balayo ban mi khmat ya ka jala haki ki snam ban wanru lingba ka jingdon jong kan ka shlam ajing hikai kan ka district kan sa sei ki rang bat ki theyele kai bakan sai ki ban yo mi khmat haki district level ki state level bat national level lakin mau bagi Gideon yang badhuba babantai kailang nado 2010-11 na players jong Southwest lakin mau tang lahong Gideon la team jong Meghalaya Cricket Association majority members ladon apo Southwest Khasi Hills women's team. Monta lahoy football are more popular than cricket. Khana khasi jongi laduna lalekai cricket. But as far as talents is concerned, khana jongi amdei duna than anyone in the country. Ang ladan kam I infrastructure, I land, I support the Meghalaya Cricket Association la COVID, I baro ki support di khana jongi. So shibon ikat ono ikat minsim ke jonga ngi EAP way dan lang agani ke por. Oi kumbong i secretary mena ni hi kada day hi kajing trang kajing angnut kajongi ka state association kumno ngin lamprang agaliang juga cricket agani kajala kajongi kumta ka state association hi ngilong ba manki district ibadan kani ka affiliation at ka MCA idai ban sedang yaki academy kajongi at kumjuru idai ban penjelakai yakini ki inter school cricket tournament namar isoto balada ngi habban ya chakmat agaliang jogi cricket idai ban ulut ya ka por ka jogi agini ki grassroots cricket namar ladangi petak ya kani ka benta kacukut nak kumta Indai ladangi perkat ya kau menta bakal lasai. Imafihi barok badai kau menta bakal lasai. Yang cricket jongi ha state. Ajing kenya jongi ya ki tournament issue in quantities, like qualities part in iklam la ya kapan penbi namar ba. Ai kabang iklat kalong ba. Iklam dan kanono ka silam tinggi kai ka bupura tam ya ki kena dan ki kena ki barit kadang piang kerta. Badai nata kata bang idon kane kecing angdut aduh isnam ki bladep mangin yo ya kapan Plie dan ban penurlong agam ta bangin yo iya kane ka silam jingi kai cricket apo jong ka district ka jongi kai ka kubor ka persotenat kelong bah kelas EGM ngakan mau bah iladep ban ka MCA kaladep ban don ka vision ban Plino ya ki district academy hamanlah i district
aman lagi district headquarter. But kadang kata hi kabala nang ay mensim yang iba lesin nang ne in sayo no ya kata ka Islam jigi kai cricket. Ngadu kini gibnai gibala dep hagaman yo jing hikai hagaba yade berka jing elek kai cricket. Ya sokmen hadu kata-kata mapia simkia but kumba julong hagini ki benai gibala dep kishat yawan hi manga sengi sajan bagi penlong ya jing ai jing hikai ngap ngatermen bapinang simkia nang desa kematru bat nganget bakat ni piadon hang ni in sayo iya ka laway ka bapunay jo ka district ka jongi ha ka bayade ba ka jingre ka cricket yana kali yang jonga sa hisin pat ap yang subha kulum lang ipi paro khot wala yo poilang ha kani ka program